Hakash pau terik bujemang ba miral bonds im Emily ke nongpo kumu kongsan ula pli pai ba ye umot sa ken mau ye ki kerteng jeng ki Nongseng ye ke skul Nongtluh High Secondary School. Hakani kesngi la don lang ka kong day me banda bala ka ksiu jong ba didi lapang uba ha ka jing shisha ude ban pli ye uni umot Henry nakadaw ka jing yun ka med la ban poi shkani ka jing yalang. Lami khmat ru da uba SO Linkskor General Secretary jongka Dr. Didi Lapang Foundation. Hakani kesngi lapen kop buram ya baro ki Nongseng ki pedang im lai Ngut ki bakentup yo Dr. Didi Lapang ba nipshon linkring bat uba wandarson Shillong kat bai ki belaklat no prangut lawan mikmat dagi kun ksiu jongki. I public pang ya ki parlok Nongseng jong Skul pun nang jong ki kim shime don ka na bat ni por le si ki bayim ba sen jong ki ke don ni ma ka so ha ye ki punjo pang I public pang ya ki founding members ni ki don bat ni lai Ngut ki ba ya don ring ka nam bat ka ye jong ra ban seng ya kan ka Skul kalong kan ka Skul kalong ka shakri ka bakrab na kabenta ka dong but ya ka Shillong kin thot ya ka thai hi barok away but ida next camp ba ka Skul ka la ban bin mi ya ki khanna ki ba tibet ki ba start haman la kinya la ban la ka long ka puli pati ni ka sports ni ka tem ka pot ka rwai ka sia but ki we de ki jat kam ki ba don buram Hakatan ni boy ni ju shem badon bon ikon samla kin thei bat shen rang badon kasap ka phong but ki ju yai say na ka por sha ka por la ka long ha ka sports ne ha ka tem ka put craftsmanship la ka long ha ka shnai de ki tiar tem tiar put ri jing ri than jing than ko khasha ri ka than ne ki bon nge I don ki nong kai de sem ye ni ki din than jong ni jong shani but nga ju yak bit but bet ni but nga ju yak bit but bet di nang ka ki sak kita lan but la shu banda jer ka tengot ya paro but nang kani ka Skul lingwa kan jingya lam jong principal vice principal ki nong ikai ki nong kitkam ki na ban sendul ya kini kena terwanra ya ka lawe ka khnai na ka benta jong ki kila banyeng hala ki jong ja I pa ye ikin tu ye kinong ikai ban tre shiton tre ho bor ba nsi na ka benta kini kena bat ka buram ka long ka jong pi ngai kong blei ai pi ye ka jing sta bat ka jing shampang Bapinya namiti akademiki siya kajingjo. Nagkarmen, bay-pait, kumbanga na yasmong,
dan ke skul kata tak satu kelas nem kada jam satu kelas nem tak saat supply nem but second saka tu anis nem hin jam saka golden jubilee mo laban ang san post nem ki but ikin ida ong ba ngangit ba kanang roy nakakuha siya po nakisnem kung ba iyo inenta but ngangit di pa iyo inang yo bo but ba inang yo